shim lapan kia shwa yakata ka jingpang ka jong henry wangum no Jisu baru Jisu lo i yaka chingat chongki bawla ang tao bopang yap Shillong ko kun la map no yami yaki pop jong ni utrai hang ni finapet umpet shwa yakata ka jingyap Shillong na ka jingpang ka bakan jado utrai udil shwa yaka jingpang ka bakan jaman sim bakata ka ka jingteko ka jingyap Shillong hagamin sim. Toen je plebet nga ni kapor na gekhtien ke jong blay bakata kalong na Matthews kenel nong ka bakat kendai kat bakat riu ko ong ni ha khmi ru we ulawan bo lo ong ha u ko Nongkhryiem bobha ngan le ya ka bobha ayu bangan yo ka jing imam jikut ulong ti ha u balay me khot bobha ya nga om don u bobha han rei tang away u bau blay balay me khot bobha ya nga om don u bobha han rei tang away u ba u blay way bobha u Jisu uong tang away u bobha bo tao long u blay Hato u Jisu ong ngamdei bobha ha Hato Jisu u Kyntait ban ong banga ngamdei bobha dei tang u blay bobha buon hakin yang Muslim entaki ong bet u Jisu daladi ong tang u blay bobha nga ngamdei bobha kabamud u Jisu dei bo kampo bani u blay kabamud u Jisu dei ubangi haban nyaw u bo dei u blay namar ba u dei tang u briu tading tangim dei ben mani u ki ong gumta hagani ka benta Hato u Jisu u Kyntait ya kata ka jinglong bha ka jong u ban ong tang u blay bo bha hoi nam ha tong nya pet sagui ka benta na ka khtien ka jong blay hoi la pet ang ni ikum ba u Jisu Kyntait ya ladi ban ong ba em ngam dei wo bha tang u blay wo bha ring nya pet na ka ka benta na ka khtien ka jong blay puli bat nga ka ni ka por now Yones pat Yones lenong ka ba shipho kadkot ka ba khatway u Jisu ong gum no pat ngalong way unong ap lang brot u bha utaw nong ap lang brot u bha ubai tino ay lagat singim na kabenta kilang brot to puli ka khot khat saw de wong gum no nga ngalong way unong ap lang brot u bha tinga itu ilagi jong ba itu yang lagi jong hang ni u Jisu ong gum no pat nga ngalong way u David samar pulai wong gum no utrai ulong nong ap lang brot bobha tu Jisu ong gum no yala di hang ni nga ngadi way tagabot gum no Jisu di bobha na bas niu u Jisu ong gum no ngadai wo gum no tagada wa justu bakla la don kinong pustu bakla fi tagada ha bakinyo ai fi shidikot wa jungai na ti shidikot pet na way da ka ong gum no khtin ka jong blay fi u Jisu kum ubriu am hang ni uni wan kum ubriu ya ubriu de tada wan kum ubriu ya ubriu tadi yang tam la dangi wan u Jisu kum ubriu u Jisu ong amla aban le ho ngarong ngadi tong ubriu henry la pi wan man penon buram u Jisu kum ublay bala la pi wan u Jisu nong try me la tu Jisu la teladangi wan banong u Jisu la la u Jisu dei bobha pin pe ya u Jisu le chakashnong ngejo pa Nazareth kini kim nyaw u Jisu ba u dei u bala Hato Jisu la u klem ban khia ai ru tang wei ru hagato kashnong ka ba u dan kashnong ka bala pen he pen san yu na marki nyaw u Jisu tang kum u briu balai ba ka perthai mo kalen yar kapisa namar kami tu yung nong ap lang brot ubaba namar kami tu balay ka kerdo balay ka jinjar balay ba ka ka percay ka bangingi kalong kum ne kum kalong namar ba kami tu yaw blay ubalong unong ap lang brot ubaba u Jisu ong tang blay ubaba kat no Shillong ong sani kaway paruong ngalong mangaw nong ap lang brot ubaba kabamot uday hi ublay amen u Jisu day way lakay u Jisu na no
Mano bakai Jisu. Mano bakai Jisu. Jisu de balakan nangkong naging tao baro. Kamut balakha. Uladon baruk pa. Kababel kaong. Yones iwe kaong umno. Ha kabamaningkong. Utaw kstin. Uladon baru belay. Utaw kstin. Ulalong. Jisu ong adewe. Jisu de kstin. Uktien, ubaladon baru belay, baru melak man penyaklat, ya uktien na ublay. Melak man penyaklat, ya uktien ke jong pi na pi. La ne. Tapi keren bakla, sakan no mano, uktien na sakan no pi. Sabat mano. Sabat mapi ne sabat uktien na. Sabat mapi. Namar uktien kami na pi. Taginang wi utaw ong gumta. Mday ban ong lelay tu ong la ong tambangin bat ene kektian ngin pinstam ne kektian mla ban pinstam ya kektian ap pinstam yu tau Nongkhryiem kalong kum ju Nongkhryiem uday ukpa ba mi na ukpa uday ukon ka ba mi tadaw la khot yu Jisu ukon namar balami suam balami lapun yu Jisu hai lapun yu Jisu haga donot jong ukpa Tading tayo ke ay kabalapun na kadonot jong ngikran. Ladang ngilabitar, ngilapun siya, labitar badeng tang ngikran. Lapun ni kajingit, ngila siya jingit, la singim not man kan hakapor ngikran. Baka mi kay, namar lapun ni kajingit, ngikran ni kajingit. Dapun kajingdom, kami kajingdom. But how blay, kapun kajingit, barhabaw kran umi uktin ba utaw di Jesus Christ. Amen? Hatula ang binyaklat yung kupana ukon. La, Tading tamla ang penyaklat ukpa no kon marukpa baru kon kilong shitli. Tagalaw Jisu ang nga barukpa ngilong shitli ngilong kaway. Haga pamaningkong uladan uktien baruktin uladan baru blay utaw uktien ulong blay. But uni uktien uday mau belakren do ningkong wong tulong ka bat kajing syai kala long. Tading tang kwa banong ifi ni kasngi mamanta wak babel ka ong igata kaugom no wakijing ay babha kijing ay bajana ay baro kiwanay na jurong no kpa kijing shai ka bamsat kijing kala lemni de kasngi kijing kala kijing ay kijing ublay kalong yo kon to Jesus Christ but ublay ulong babha but now babha umi babha amen na ublay uday way babha but no babha shimi wasniu Nau ding basniu si mi babha na basniu. Nau ding babha si mi gay ka babha. Ublay uday babha ka bami no kupa kaday tang ka babha. Tagadaw ukon umi no kupa kaktian kami no kupa bara ka bami no kupa kami ka jingbha. Amen. Fimat na mi jingbha jong ublay. Ha? Fimat na mi jingbha jong ublay. Amen. Ni fiyong na tip ublay tip umlay bahara na nga. Balay ka jing im janga kum ju iskum ju. Balay kum ni haju ishaju. Balay kum ni nga ni si jinjar. Nakwa ba nang ifiam? Ublay bangi shakri. Uday ublay babha. To play ban nga kasami sa panyo. Dikot maning kong kaom no. To ay ngu how try. Na ba ulong babha. Bat ka jisnay jang u. Kanebom jukot. Kabaar ka ongom no. Kita kibalapin im ki jang u. To ay baginong kumta. Yagi balapin nagaktik unong ile persya baulalom yaki nagitagiri namingi ba na sepngi na syatay ba na syati ay ngo yung try na baulang babha buday maukan ubaniyo ya kajingro nagitagi balayo ya kajing penem amen ngiday baniyaro ya kajing bahaga jong try hallelujah. Hato try long babha. Ngan khot no ya pi yang ni kapor ba fin ai jing flash pang ka jing bha jong bulai. Ngan khot ifi. Kanu gona pning fi fil amal jing bha jong bulai rakti. Ai testimony no. Ha? Ai testimony no. Kanu gona pning fi fiong ngakwa ban ai testimony ka jing bha ka jong bulai. Ya ro try. Hagani ka singa ni tu ya pi ya ka ai ka ba la ja. Hagajing im junga Hagani ka sayo kamaning kong si unu banay. Hakapor
bengi le pai ni sepo mai rang sepo rang tor hamar ba ka bangi nang le yang ni ngidon me tak masing bitin la do ta mangimi na ni ngimi be da ka masing ka badap hi ngim samla ang no ikino kijing sneo ani ki baro ngila pendam kijin duai so ngimi na ni ru ngila pendam kijin duai re kempoi perkat pade hakata kapor kadangi nang le yang ni ngafuan ngakwal badi pastor per ngarang keren ni pastor per yang pastor per balai phimi kandu sho yang ni phimi ya keren bat ngi ngong pastor na marba ngakwa ban poi kre ying te bangan yo pe ha po tv ta bangan ni kenya kataka jing serang ke jing seng stay po Nongthymmai ngong ngakwa poi kre tu pastor yang tom le kundu yang tamay ro try kundu poi suk si yang ong ho oi te hamar kata kapor la kot ke jing keren bat tang katu kan ni minit hi ngere kendu no hamar ban poi hamairang hawala khau ta ka jaka ba ja dia ka por ba ja kum ta ngin ayu hi ja yu ja ka ta jing accident ngini te ba kali ban cengai kelawan be singi hanringa kan mau ta ka por ngam kan mau i baro kan mau ban ngong mi kopa mimino yang i namar bangatip bangi don lang hata kali ngiron yung wat kali ting ong kopa mimino yang i te kasuan me kata kating jing san kumta be katisan mi klek hata hi jaran masun jaran ta kapon masun jaran ru ngakam du jing kermen ngasim ngapai kon ngai kon Jisu urai ngi umnilai kon ngodu jing kermen Jisu la da te kon ngi umino ar yang i ngimno kaswer ngidon ba Jisu tiki ang kiami ta barok kiami kriya rap yang i kong pang na prakren bi nye piong Jisu ya rap pi ngam kren bi ngatip te ba Jisu ya rap yang i kita ki beri kong ni ikong la bi ngapa de ha jing marway pada ngalong be ba ngas kembe te ka jing hal de ngas kembe ba Jisu dom te ban ngi urumina te ngi hata kapor ta iwe ba yang ikong ya pikir na hospital na mar prakren rumah ông ta những ông cũng nói cùng mò ngạc khen rumah ayu cùng mò ngạc perkat lah jong cái mò bang ngạc khen rumah bang tipu Jisu te udan tamang maki pergi ông pira khen rumah palan ông nganam khen rumah dia tak kapor ki yang ngayakin na hospital ngaru ngasulai hi tamang kajingai pada kadon mai sutra bikin bangala periang ni nadu kisini kang ngai be budan mai tinggi dai hospital Lo kum lo yemen sao na kami yemen sao. Misam sa tang bangaru ngapanghi na ne po sedem manu bolom. Tang bangatip be butura usarpai be yang nganum du jingkermen nganum du jingkermen ta kaporo bi ang phap di doktor no namar ba phira kumta to jai ba ki ang ngasulai pendep hi kata x-ray ru tama kamdo ne pada nga ang kata kapor bangarung kata kamera ba tes ngarung ang me try ngatip men pelau ya kita ke jingmong kibadon ha kamet ke jonga kumangangai bed ngas kambe te kata jingai ru hala jong hadu kini kisingi ru ngas kambe bang Kita kiwe pat long kumlo kilai men sao na. kamni lai Kita kiwe. baru kamni lai nya syang kata kali bro Okay, kita kibatan ra IP pat. Kita kibatan ra IP ki long itu kumlo. batan raru ki syamang hi nang ni nakmon tahi tama utaru long ngaingo pat kenyu play ba udah be kinyangi bara kata kapor mangi pe ngana pe ya kata ka tiar dei ta ngana saban ong no ba tep ladang imdan nget kan ja ayu yangi Ibar tan rai ti beri watan rai fi kita rai ba ngai fi sakada ma ki riyo la em lang ya dia mo tan rai ba ngai te la ya yap lang i ong Kyntait rakari ong ha pi khat be Jisu ngong khat be Jisu yang tu ya kerana ma diki ong kita kira khar pada ki ong ngi na ba ngi menta ngin su bai ere tamang ni poi be hakakes ngapa ding ong ngangatip bangi tingem tre banyale hakakes ke nyamar bangam ju kwa ta ke jing suk bai namar ketinu blai ong namda phi suk kumna te phnyo ta ka himaki breng nta kada kuman ngam ju kwa wat hapreng kita kijing ru ngakan du sipun kijing sipun kijing sekren pen
Ngana lek hiyeng kila klan benyanga kila ong yanga. Jong no. Mar ba pilek sate bat pastor Bantei. Basa ja kini ge bro. Ngero itu lah. Ya na mar ba ngam syam dei bangang na buat be ya I pastor Bantei. Henrei ngas ngau ba kaktin ublay ka ngam hanu jonga nakata kada ngawan bat penyeso bat ngawan bat penyeso ba kajing sikri. Ya piro baro ke nong isa kinang may sipara ke. Hautra. Ngapsa. Okay. Aingo itry kakali labha. Hoai. Aingo itry ta. Ngango nang oya I pastor Permis ni balang rawan sti. Ani pastor ngam kuslai ya ka ero tangmang kuslai bangam yo ban poi sia ka jing sekri. Wang em kondo. Was kuslai kita bro. Ya ong I ba yong ba yang masapano ni kibriro dan benang ain mapsa. Ipastor per ba yong yang panutra. Ngoho ay pastor ngarangan panutra tip yang dami mi si tading pada. Lapon to bri wang wasin mo kali la dep. Ngangayu itra. Bos ngauta. Nama ngaperkat be Sunday nganam yawan shu Saturday ngam yo penekit so shu ikon. Wednesday ngam yo babis studi ro shu ala jang ngaperkat. Ngaperkat kita kijing sikri be. Kan mentoy ayu ke nyadangang shu pendukai ber kene ka pertai kan mentoy ai. Dara ngapoy kijing sikri kan no ka mesem jonga. Ka komenda. Ya kasngi balang ngam jupu kata kasngi bangan lai bantrai. Kasngi balang ri kasngi bangan dai ban yopo bangan sikri tura. Na piro baro ngidai balang mai kamtakan. Hoai kapor kate palat ingi. Pite video isa sa may rang langtor. Kalangtor ka jan mo si Nongthymmai. Boleh kita bajan nomor bait. Henry ladam iet em da jan ero em jengai palat. Kata kada gejing syamo do. Hoai. Kada gejing sya. Da perkat em. Ngina perkat nadu na rumai rang em ngin man sya bisane. Kaba jengai sya. Tumbai pitral mo. Kajan pade. Kajan pade na marbalay bang ikwa be. Katharang me tek masim kanamhan. You're right, trying. Nice up to you, jump should try. Take a thing hard as blay. You're right, try. Take a digata. Kay borok kabajay gibanget kadebit kaba. Baha na marbo blay. Mengi sekri you blay ubabaha. Amen. Amen. Tagadam ka banong fi jake jim jong pi what you tnum what you thut you blay. Henry aingo you try. Namarleng bagata piyo ban pla sagabutay ya ke jing baha ke jong blay kasam lai busaw ka khot pra ka ong kumno ka ong ato mat bato kmi bu try ulang uba ba amen ukran ya ke jing baha ke jong blay u tibet udai ubreu uba mat ya ke jing baha ke jong blay Ulamat yang kecing baha na do bo kena umat yang kecing baha anda bularang baru bengi bo belai ulang bo isnai namar bo David hadin bo la lepop usngau tho bo mensim jong belai lakan ria na o usngau tho bo mesuk syo reu aingo yo belai habo kerpat akmat jong belai u belai sim lakan tat yo u restore biang yo bat u yate jutang na senan bat u David Beruang yame bade ke ying sam ke jong me bade ke jinglong sim ke jong me wong kan long bam jikut u David u shong ba u duai ong atrai ngalong u ai ba ke ying junga kalong ayu memon lam yang hadu hang ni u yo I ke jing isnai ke jong blay bo hap deng bulong bo pop ula yam la kerpat u blay shim la kentat yu penban ula pen bahas syo yu But ula pen scams nan ye jing long sim ke jong u. But ye ka long yeng ke jong shabam jikot. But deng ta bo bleu chiet na ka long yeng ke jong David. Bo Jisu unwan. But deng ta Bartimaeus habo pertau ong ko Jisu kon u David. Tu isn ay yang But uyo ye ka jing isn ay na u Jisu. But u Bartimaeus namar bo itu. Baya u David ubala le pop ublay udang map bat udah pen scam ya kata ke jinglong sim bat ya kata ke buram na ke ying ke jengu baru Bartimaeus itu ya kata
wong ladau David ubapop uyo senan kat eta kaburam uong tu isen yang ngaru uong Bartimayos baru Bartimayos uyo ya kajimpen kia nginya puli kan ke por no Marcos kan nong baar nya pet kan ke tin ke jong ble kan ke por ka bamenta ke babel kong ti ondau la lekpat syapo Kapernam hadien kendiat sengi lapin bena baudan hayeng ken mau ni ke wei u Jisu ha ke por belak kha ya u fikin mau bo di Herod uba la thong yu Jisu ban penyap ya u ba de hang tau kila lidri no sha Egypt kat tu kat ni por hado ban dayap u Herod the great u Herod uba crown banda layap u Herod kiwan pai syapo Shillong bat kata ke de hapo Nazareth bala penhe pensan ya u Jisu hapo Nazareth bat utrairu itaka kam u yarap yu kpa jong kum u mystery bat hadin nang ta u Jisu umi no na po na Nazareth bat u sedang ye ke jing syakri ke jong u na po Kapernam berkababel ke tu ingi hang ni bah Kapernam u Jisu udon ya laga yeng ya roi try Jisu beduk nomor sepa bun kibre kiong Jisu beduk lada u Jisu uduk hatu undan treasurer haga ministry jang u lada undan pisan dan kami treasurer try munu beri treasurer haga ministry Jisu namar haga jishkri u Jisu vin ibet babuan bagi Nongkhryiem badu Jisu mdei beduk nakwa benong ifita kada wad ong bau Jisu dei beduk buan bagi nong yelap u Jisu baduk ta balai pin ruspa kata de ke jikai bakla u Jisu hadin mo shabun ki shakading penakila lot no itki jan ge jungu baki de kni eta ka jan ge jung Jisu lada ka de ke jan ka batat thai kin ye kni ha u Jisu pong da ke designers dress designers fashion bluff lada ke de kabala design da kita ki fashion designer kata ka por ba ke de ke beram ngi ini bau Jisu udan laga jong kai yeng usdang ye ke syakri udan laga jong kai yeng tibun kilaya lang kat ba om nyam jagasho wadado ke jingkang bat ulaya lap ye ke ketien haki u Jisu kat sabalet kia buat be kibreu lada don shano kia buat be do shinong wala da Jisu dan hayeng le se umut ban resro yo ban penjatat ye le de namar kibreo habatip u Jisu dan hayeng kia wan rung ba pleta mlong ta ban kang jingkang mdei ki shong shabar ki shong po yeng u Jisu shong po kamera shong kai ladap full trai ke kamera shong kai ladap kamera thia ladap lut namar ka babel ko ong ba ke yeng u ka ladap cingklam akor ke beriau tapi, sebab dia yang jong pi kinrung bikom ta terus tenat di terai, kinrung bis kamera thia, kinrung bis kamera songkai, kinrung lut baru, sepain kanar kinya song baik untuk kinya snap, namar bam nyam jakashu, kababel gitu ya kata kila prung baik adu berdadap baik semam bam nyam jakashu, kat sebelah sudah baik semam, kat sebelah kiberiu kia buat baik Mdei tang way ar de ki hajar ngot nganget bah plau jang ur ladap ngam tip ki osngo kum no bau Jisu kran hapo maki try ki snap ba kran you try dah la snap char try ka don ka silence hapo bat sabar namaram dan PA system untuk kapor no halo ya osngo ngasu perkat agak por babaro ki badon hakata ka yeng ki badon hakata ka plau ka jong Jisu ki das ngap jarbet namar ki kwa ban yo snow ya ka ka bau try ukren aingo yu blay nganget dan suki yang Jisu ki yang bikum tu talai non jaka senmi tekamut mi rum la sin larung la shong we hang tos bak yang be da wai kan Tagadi kita ngi ihang ni ka krian chu blake ong ti bun kilea lang kat ba om nyam jakasyo kam nya smam ka ong no wat hadu ka jingkang
Kajing kang amni jing kang yeng ngai kajing kang ada kagiat rumah la kamnya kata pelau kata yeng kajing try mam ba udaya lap ya ketien haki u Jisu wan sengani ka Bantei ka kamram ka jong u kalong ban pendap ya ka ka bu Isaiah u ya thu lupa ka kamram ka jong Jisu ka dai tang ka wei ba kata kalong ba unya lap ya ka gospel. Pulibat nga kanay kapor na Lukas kalnong gaba sao nginyapet ka kamram ka jong Jisu ka dekot ka bakat pra. Taong kumni uminsim utray uhanga naba ula pensle yang ya ka ban yalap ya kay ya ka gospel ha ki baduk ndai ki baduk ha ka do andray ning kong ki baduk ha ka mensim. Babaro ubriu ubadan akan ke Bantei laudan degi bilion ru andrei udai ubaduk agamen sim namar ka pop ka penduk ya ubriu ka babel ka ong bahaba ubriu la le pop ula lengkut ka bamut ula duk le no ruwat ya ka buram ka joblay don ubaruspa ane Bantei don baduk sudah Baduk hakamen sim. Bam dani lada umdan yu Jesus Christ. Tading tangi iyang ni ba la appoint yu Jisu la tong yu try. Ba umin sim jong blay uhanga. Umin sim jong blay. Ula pensle yu Jisu. Nabala ula pensle yang kaban yalap ya gospel haki baduk. Ula pa yang ban penbena ya jing pelat ha ki baset bendi ning kong bun ki brio ha kani Bantei ki ki beduk pat ki baar kalong ki sha set bendi mano baset bendi ki kapop kaset bendi ki usoitan uset bendi ki namar baki long ki nong pop udan ha ka bendi duk Ubriho hapo jil uruspa tharai. Du kwa mobile room yo. Kwa biriru teng jenjar man yo hapo jil. Yo tangai tang turuti yo tang katu ka syasao. Tip ka jil man tayo kampan bahal ngam tip nre. Lada ong koidi ta ka mot ki koidi ki kim dani ai. Ki hapan Shillong terkong bayang to kat bayo natu na jil. Kat bayo kat baai ka bam ka di. Kasum kasle ala don lupa do top ngai ki sia te beng to ki sum beng to kiduk kim don ei ber ka baar kalong ki don ha ka bendi ki sha khom ki kwa ban mi nang ta han re ki ka jing lai lot ki chu ki kalong tang ha ki sau kan ro jong kata ka bendi ki la ban mi shabar na kata ka sel ka jong ki ngai ji men chuang i julet ben visit ka jil ki don bi ha ki bendi ki jong ki Kila ban mi shabar kadang ka pelau tambah kim la ban mi pat shabar jong kita kikinro. Kikwa ban mi bon kiwan om pastor ben doai se ni mi nong ni om subang se kan ni jaka bahe ni sang ni subang se bi. Teng habang ikot kelab amut ki o kinwan to pikum ki angel le. Ke yam ke kelab amut. Snai sai ki. Namar ka Bantei ki jong ki kakut tang hakita ki saukan ro. Balkalong kum joro ya ubreo uba klemu kris uduk barudan haka bendi hakita ki saukan ro ba umla ban yo ya ka jing light load kamen sim. Lenga syongsa aju tang ita iba kendiat hap sengohun haita. Ujisu wan banyalap ya kita ki beduk ya kita ken ki ba set bendi. Balka jing penpet pat ya kiba matla ubriu uba klemu kris udai uba matla tading tam dei ba matla tang ka khmat re ba matla ka men sim khamai ubriu ba matla ha ka men sim ban tu ubriu ba matla ka khmat bal ka ongum no de hang ni ban pen benai ka snem ban yang hun ka jong trai ban pen benai ge ya ka snem ban yang hun jong trai man pelat no ikita ki balban na ke shitom man pen benai ka sniam ka badiang hun ke jong trai
Kata ketika mission jong try ba deheng ta habau Jisu dan hayeng shimla that shimla thnom shimla ngya gitu gibreu hen rewat la kata ke jing that ke jong u hab ban ya lap hab deng ke jing bon jong gibreu u ya lap ya ke tien haki kat bau nang kren ke bawal ke tho kilawan ru ha u ki ba wan lam ya wei u ba pang yap Shillong ya u ba kilai ba saungot Abang perkat ya kini ki saungot ngasu it bahaya ki ngasno kumba kidai ki sautli ki gospel hakaktin ke jang bulai ki saungot ki wan man ba yo nu breu ba yap Shillong ba ngaingo yo blai ba blai aingi kini ki saungot ki sautli ki gospel ya ka ba lam yingi ki breu ki ba yap Shillong akmatu Jisu amen Balada fimpuli yo Matius, Marcos, Lucas, Johannes pinomla banyo yo Jisu. Namar hakini ki sautli ki gospel. Kini ki alamingi shau Jisu Christ. Ban penkia ia kata jing yap Shillong ke jongi. Berken mau ubriu daladi onomla ban yo kia lemda unget nengkong agi sau gospel. Marki sau gospel ki kren shapang ke jingem the life and the ministry of Jesus Christ. Ya ke jingem bagi Jisu Kri ke jong Jesus Christ. Sau teli but saungot kini ki briu. Kiwan menyalam minu briu ba yap Shillong. Bau ni briu ba yap Shillong dalele onomla ban lehi daladi. Kalau engkau juk, kepercayaan nak kamnget jiki sau gospel. Kanom la banyo kia kan long mitik. Kamu ka baru Adam ki ba persang ban so yalade dagi tagi sla ban ka ia kata jing lengkut jongki. Kila lengkut, kila duk, kila mala. Hakata ka ba kenjamen sim ki persang ban so dagi tagi sla ban long ka jingka ia ka jing lengkut jongki kisla tang shu shit ka sngi la terkong. Kadai kita kwa banong ifi ubrio dalade umla banyo ia ka jing penkia. Ubrio dalade onomla ban yeng bat ia ka ba unyat lemda wan shau Jisu bat la dala ra ya u daki ki sautli ki gospel. Tadaw kini ki sautli ki gospel ki to ani ka basubang pelat ka babatay sa pangu Jisu ya kagentian ka bukren ya ki jikai ka buhikai ya ka jing hikai ki jong ki jing alam ki jupen i ki jong ki hukum ki jong baro hang ni la to lut para bo brio ngat kini ki sa gospel la yalam u shau Jisu ka khot ka basau gong tionda kimla wan hajan jong u namaru tau pajba Kila liat no ya jing sop. Nakata jaka haga bauladon. Bat haba kila penpei. Kila penhiar no ya jing tia. Haga baulatia utau bopang yap Shillong. Nakwa banong ifila da fidon ya gospel. Ka gospel ka daga good news. Kan sambet na kanono ka jaka ka ba ero. Ban penpoy yang isaw Jisu. Amen. Fidon ni kektien jong blay, fidon ni kebor, upa ni kektien, upen kia lagi, bat kawai kektien ke jong blay, kan numi klem kebor, lada fidon ni kektien ke jong try, lada kakang kan no, lada ka kan no, fidon ni kektien jong blay kan sam wat ni kenro kan sambet, wat dia ketenum ke jong Jisu kada samban hun poi, yau tau briu shau Jisu, amen. Tading tangi hak ban pulih bahai kisau gospel, yeroi try. Wat long tangi beri bisu snap ikai pastor keren ngakwa befin pulih lendat ro la pila kampun ki dekat nagini ki south lagi gospel bubun sinteng la keren nam tu spang la klet no ripenlet jingword amen kumba pitrei bela naga benta ke kpo fikidang step pitrei bela da bo khmi lenti bangan yo ba makan negesngi kumjo kedang step bela shwa naga benta ka mensim Bagata kalong pulih yang kektien ke jong belai. Amen. Duai, bafin yo ya jing shai na kini kektien ke jong belai. Na marha vi ba me kektien jong belai ngajong na kapor kapor. Vi ba me kektien jong belai, filong vi ba me tu so, au so dan vitamin.
Pi ba me ktin jong blai fi mi I ya ka vitamin resin bala bam la rung ka vitamin sepo ka rung ka bor ka jong blai ka rung ka bor ka jong men sim ba khoi mari ni ka ktin ka dai ka bala pen sla ka dai ka ktin ka bala pen ko bor ka dai ka ktin ka bala persat do blai fi dan ni ka ktin fi dan ni ai yu men sim ba khoi amen wat ju ang yo men sim ba khoi tang ba buk ti pastor kata ka dai tang jing sedang Handrai nang tak sekmat bapinyo bandapat da umen sim dan kam bapindap da gane kektien namar gane kektien kadai ke bala persat da umen sim. Fidan kektien fidan men sim. Amen. Bala di fidan gane kektien. Kan penpoi bi fi show Jisu. Bandala poi au Jisu. Kai ke bau Jisu le yu ne ubrio. Shim lapen kia shwa ya kata ka jingpang ke jong u Henry angum no Jisu. Baru Jisu lo yu I ya ka jingat jongki. Bawa ang au tau bopang yap Shillong ko kun la map no ya me ya ki pop jong me utrai hang ni finapet pet shwa ya kata ka jingyap Shillong na ka jingpang ka baken jado utrai udil shwa ya ka jingpang ka baken jaman sim bakata ka jingko ka jingyap Shillong ha ka men sim ning kong ngiwan kom kun strong auria bang idai ki kun ki jong blai da ka utrai no mong ko brio ong ko kun nên con là map sẽ kịp pop jangi, amen. But about Jisu map no siu ai, habong map, ông siu kendiat ngam map kendiat man ta jong pi, hatu le am ta, Jisu map kendiat saya, map kendiat map shispoa na, map steng na, map lai pawa Jisu map kumta, map shisin map, badeng ta begini ki breu ki bedon lang ta, ki wan ban snap you Jisu, tang bakiat numbat, ki don kinong arsap ta, ki bisyawan ban snap, ndai tang bakiwa ban yo jingkerku, ki kwa ban pe Jisu baklayo, dan untuk kapor gelara de video kamera, di phone try. Keren ni, keren kan berkelas, keren saya ngan yo ring, ngan yo tat. Ndai bekiwan ban yo jingkerku, kiwan ban yo tat ilterai, kiwan ban yo dao, bat kidon ru ha pedeng jong utau pajba, peleng ngasih kam pajba te ani ke mama. Ti uno babha, uno besni, uno biaro, uno baben babun. Tagada vin pej ang ni. Banda bau Jisu, ula dak map ya ka pop jong utau brio, hakat khot ban riong to kyong rei don ki bana kita ki nong tho ki ba shong ang ta. Ki ba perkhat akala ki dok not. Balai bau ni ukuran ben balai kom ni. Wei balak ban map ki pop ban rei tang. U balai hi. Kyong kum no uni Jisu ula ban map ki pop namar ban map ki pop dei tang Blay. Kimi tho yu Jisu bodai ukon jong blay. Kimi tho yu uru bodai blay. Ki tho yu tangkum ubrio. Ki tho yu tangkum utau nong yalap dan tangkum utau nong hikai dan tangkum utau prophet. Ki syuan hang ta ban syupet ban syukmi ban syulorni ya ga ga ba ule re om ban yo diang jingkerku. Ki kelamwan na kamen sim joga jing kmilanti bamakir kan yo adiang ya ga jingkerku andre ki wan da kata kamen sim man supet ya ga ebo traule bara bawong ini ki gentien ko kon lama pi pop jome ti kong tan kata gentien kum no breu un ma pi pop de tang blai wala ban ma pi pop na markim itu yo Jisu ba udai ukon jong blai Kata ada Jisu sya, habang iwan siya Jisu nang kong umap siya ki pop jongi, amen. Umap iki, lagi pop ki sawan kin selik kat kayor lagi saw bertuaru, kin lik kat unyo lang brot bagaktiin ka jong blay kaong habau try umap buwangan kin mau siya iki pop jong pi, amen. Hebrew lenong rew sound rew Hebrew, no? Namar syapang kita ki bala pensyai sisin bar bala yo mat ki jing ai ba ken jabneng bar bala penlong ki nong yo benta na men sim ba khot bar ki yo mat ye ka ktin ba bha ublei ki ye ka gospel ki yo mat ye ka ktin ba bha ublei bat ki bor ke perthai ki bansawan ki yo briang ru ye ka jai ki jomblei ye ki jing ai men sim ba khot bat hadin kata ki lahap no
kalong kabamla Bantei pat yaki syaga jingkala kabamut habala sa narpna pat dakihi ya ukhono blay bat lapen le ran persya ya Hafilalat na gabendi wadai bon riam pat ingi kelengkor ke jinglong merau Tading ta kababel ke krensya ya kata kong tang kita ki bayai ne Hato ya Kiban yo Wan mut tong Jisu la pen MP la be ho pi pai dien la akut Tading ta ai beng ni ka khot kan rung ka donot jong pi teng tang u syaitan un ngau bai un pen pai dien pi bu syaitan nga jong ni ka wei u dei wo klem kam klem jam Syat cerum saneng sani sawai kliu blai muan nai wan ban mudu yu job wong awan na sani satai wong sang klem kam klem jam sarum saneng sani satai wong asang baruan blai su sang men pen no ban mudui ya gita gi briu gi job blai baga babel ka ong ta na jing pen pau khat ar si po bau de unong budui ba mudui snya sngi yangi ki banget ban accuse makpa ban fi ni sngi mentau syaitan uri nong mudui Tadi kita kuat benong ifi, syaitan ula aben pen artatian ya fi, ula aben pen rem ya fi. Ya kaya filale men shwa pen kan mau yang kaberim jong fi. Aku benong ifi da filalat naga taga bendi wan nom lek pai biang syaga taga bendi. Amen. Tabala pelat ya fi la pelat. Ya kajing lai lu ikris la pelat ya fi. Wan nom lek pat sekelengkor kajing long marau. Amen. Wal fitip ini kawai syaitan utip ikajing telot jong fi. Mar mencapi di Costa Mar jong Utip lala mencapi di beriu berit pisam di filap pedang yutrayam kan wan biang gatu mekan ma ni minta melak but yutray ni minta mem don esho mekan ma mencua empat but yutra ni pisak shuan bi show pau melek am tu ni minta memsung kordet memsung uduk memsung ta ni pa kom ta Ukraine mi teu syaitan upen I ka jing duna ka jong pi teng sngo ko ba on lek biang mo kom to da lek biang ten mala asyu wan pai ho ne brio u ba melien ban thok ban syukor am da la pediang makna ayu trai am syaitan wan mi te ban ong le se kom ta kan biang kan bahai fide man ta fla im hok pelat kom nem dan bahok a prthei baro ba pop sudah takadaw la pi im hok maroi am pinom im makni prthei ong syaitan Takadaw dah tu kiwap tu lang, dah tok kiwap tok lang, dia bam klop dia bam lang namar vilek merui finomim. You will not survive wong syaitan. Teng bun ki banget ki pai wiang sekelengkor jong lamran namar kim la ban yeng kim la ban shan. Namar hagajing kentet ke jong teng kata ke jing pen soy ke jong ke jing kentut jong nak kendong. Lalat na ke jing long marau teng ilek pai wiang se ke jing long marau. Ternyata kwa badong fi hab bandon ni ka gospel, ka good news. Namar habang idon ni ka good news ngitip. Bau try uday mau ubalong kalenti. Kang gano kan play be kalenti. Gano kan sambet ke ketin ke jong play. Ben poyengi sya ka kamba ke jong try. Amen. Iroi try. Jisu wan Melayu. Ban penlem no. Menyalap ke gospel lagi beduk. Nang ta. Ben pelat kita ba. Aset bendi nang ta ban pet iki ba matla ring ta wan ban pet iki ba matla tip shwai katam lalangin padio yutrayam ngidi ki ba matla aga bakan jaman sim ta kadeng tangiya ta kadok kadi ki ba matla and rebu try wan am uban pet iki khamat jungi u ai ngi umen sim ba khot ya ka bangila ban yu I ka prothei bakan jaman sim ya ka bangila ban suthu ya ka tien ka jong blai Ya ka bangila ban sungtu yo Jisu. Ya ka bangila ban sungtu itagi ke bakan jaman sim. Let's see piwan jaseng ka sin beneng kong habangila ka gospel kamrung te ka jabieng le kamrung ka ban sim. Namar kamrung namar kadang reben kata ka jing matla. Henry have fi sngap but yai sngap but habala pen sngo but yai pen sngo ka gospel. Ka jinget kawan da ka ba yo sngo but da ka ba yo sngo. Tading ta haba pi sngap ya ka tin ka jong blay. Ki khmat bagan jaman sim ka jong pi. Kinang shy. But fin nakalalong sunan ki jing shy jong ka perthai. Amen. Pidon ni ka gospel. Pidon ni ka jing shy but dagata pi pen shy lem ya ki way.
Baruk suit pen mat la ye ke jingmut perkat ke jong fi la syu pen mat la na marangi don yu nong pen khia awa krau tading tau Jisu habo ya pen khia itu briu bapang nadu budang kha kisenran ki ong hatu ka de ka pop jong u na ka pop ki mi ki pa Jisu ong kam dei ka pop jong ne na ka pop ki mi ki pa na ka ne ka dei nam ta ka buram ke jong blai pen khia ya tau briu na ka bapang na ki don pat ki parsi ki ba opos kiba persya ia kecim perkia namar kedai sengi sabatan bau Jisu ong ia kata tinggi pulih ngas tenat pagi ni kedekot kata kedai no Yohanes long kaba kendai ong ia kini kikentian kaba shisha ba kada dungak ia kada donot jong kini ki parsi haga daga por kaba mentagi pulih kedekot kaba saupo long kendai kedekot kaba saupo ko ong kibana tagi parsi kibidan lembat u kile osngau kini ki ru ba ki kli u ngiru ngilong kita ki ba matla Jisu ong ki la da pi ong pilong ki ba matla pim don pop henry menta ba pi ong ngio i namar kata ka pop jong pi ka sa ken la da pi ong ngalong ba matla la da pi pla pilong ba matla ka khin ke jong blai ka ong pim don pop ladang yong try ngi matla si syahawa genjaman sim try map yang try tagaw ngi lat na ka pop re menta gini ki sngohok kyong yoi tang bagi dei ki ba matla kata ken ka de jing syukur ka de jing tok tagaw ong ka pop ka sa api kyong yoi klem da yoi kata ka de jing syukur ki syukur am yu blai ki syukur ila dehi namar ki yu Jisu ki mi tho yo kyong pat ngi yoi tading ta ka pop ka sa haki ladang ila itu yu Jisu ya kai ka bulong ka bamut ngila khia na langi mi tho yu Jisu da ka ba ongi su tho lo ki ai baro kata ka de jing syukur tadaw ki niam ma ka perthai u soitan le u syukur bhai ki sngo ko ki iu blai henry klem yu i pat yu blai kata ka de ai ka jing syukur Wan ban pelat ya kita kibaduk kibadan haga bindi ya kita kibamatla wan ban pelat no ita kibalaban haga shitom kababal ke kren ya kata bu soitan udai ban ben puli bat nga kanai ke pon no Isaiah kanai ke lenong ke sipo kanai ke dekat ke arpunyo ke ongom no tiha kata ke sengi ke jingkit jong kan lat no naga terpeng jong me ka jingkit jong no ka jingkit jong soitan kan lat no naga terpeng ka jong pi u Jisu ong tuan hanga pi baro ki batat ber ki bakhia ka jingkit ngan ngalayo ong try ngan penjem ya pi u soitan upen shitam yiki brio daga lengkor jong o tuang Jisu wong try taga sngi ke jingkit jong kan lat no naga terpeng jong me badi ke lengkor jong u naga rendang jong me un pelat u Jisu ban pelat ke shitom ha ke jingim jong pi ke shitom ha ka mensim ke shitom ha ke jingmut berkat ke jong e ting lamut dur ban longom tu henry kamlong la khami lenti ban longom tu henry kamlong Teng ila duai ru Henry kata ke jing duai ba kata ke jing yui kam yalong marengkat. Teng la duai bakan biang ke kam Henry I kumbanang fil ban. Hatu ka ban kian em ya ka mensim ke jongi. Teng fi kimi lenti bulok jong pi long kom to na ka lok jong pi long to. Ni ki kon ki ti long kom to kan biang we. Henry la duai ru Henry kam long te hatu ka ban kian em. Ka ban kia. Henry habangi ni pai show try ka jing ban khia ka laj no na ka terpeng ka jongi amen tadi tau Jisu wan ban ong ngawan ru ban pelaj aki na ka shitam bat ban pen bena ya ka snem ka badiang hun ka jong blai the year of the Lord tadi tau no brio Upa priang yu Jisu ke jing penem kam sedang lehim senam ke sedang mentah.
Amen. Kajing pelat ke sedang mentah, kajing penim ke sedang mentah, kajing kerku ke sedang mentah, kajing peslek ke bor ke sedang mentah. Mdai lah sim senam. Mdai hadu daw janwan no Jisu ke sedang mentah. Tadawan ban pen khiha. Bau ni briu, uboyo pang, yap Shillong. Ningkong uyo map. Uyo ya kajing map no Jisu. Bat habang iyo ya kajing map. Kabamut la restore biang yangi saga jiglong kon kumbuk kon serong aurea udai ukon uan pa ukpa uyo biang ya yeng jong ukpa ya ka bam gadi ka bapaho ya kata ka hok chu kumukon badeng ta uni ubreu bayap Shillong onda uyo pediang yo Jisu uyo ya ka jingma kabamut uyo ya kata kababatam haga jingim ka ju ba dia no pen khiaru ya ta ka jingpang kamet ka jong u kabeneng kong ga ka mensiam kebening kong agak dekat mensiam. Bara bau Jisu lah dak map yo. Ulayo ke hima ke jong belai. But ulayo kia ru nagata ka do jong u. Kabamut pleng broar ka don ke jinggerku. Ngiyo diang jinggerku ka mensiam, ngiyo diang jinggerku hai ha ka do ka jong i. Tada bangi syukri utrai nginum sa kom jo. Amen. Nginum sa kom jo. Kadon we ke jingken tiu. Ya pi Iki kon gikti jong pi. Tadi dah bengi syukri utrai. Ngiwan show Jisu leng ba ka ktien ke jong u. Ngiwan leng ba ki gospel. Ka jing rap kawan bet na jrong. Ban ngin yo khia, ngin yo em, ngin yo lat. Ban ngin yo i bau blay ulong ubaba. Amen. Takadaw fin yo i ya ka jing ba ka jong blay, ha ka jing em ka jong pi. Wadum kemilenti ke jing rap na kibriu. Kibriu kiwit bet. Kinam pelat lenti hiro. Kinam ani wan mapi badko ani bayap Shillong ali tatang yami syang isya barung rong mapi em. Kitu kin perkat syali ngaswa mangaswa pi wan katdu nyem tip. Kibriu kin perkat syali dia. La ibal pang ne ubriu te jinsala de ban ailat abo undrong give my chance ngim tip. Ngim tip. Kidi selfish people. Kibriu kibalong selfish bet ma. Tadi kata la dang impat day kibaget ngilong selfish bet perkat bitang ya la di shwa. Hakapor ba yakni form ngia nyom bet ban yo shwa la di. Likni tiket snamaro. Ya nyom bet ba yo do yo hap tiet da ka belak. Ina. Teng mo lik football ro ai badap tu ya nyom bet. Dap stu teman kro wa telat bersuai dap stu tang bayo LD biang bet kata ka di jinglong do. Tadi kata di jinglong brio ro. Babun sini perkat swa iala di. Habang iyo you try. Iyo ya kajing paho. Marulong babha. Habang iyo you try. Uagi taki plang gi bejerngam. Ya kabang iyo ban bam na kata ka kandaw. Ya kabam gadi ya kijing don kam ki bakan jado wangi ya kita ki plang banginum kerdo ada leleru baru bentia ngi kita ki waum ki bejai chai haba ka mensim jungi ka sliang wangi kita ki waum ya ka bangin yo ya kijing tengen kan naki pun pai pat ka mensim junga na ka jing jot de ma papen em yangi uding du bo shandu jo ki pentengen yanga ni tiap uding do kerana ka bor ke jong blai bana bang itip blai ulong badon bor itip bang itengen haga man sim ke jong i maru blai ulong blai bala ban le ki kamba usiang e kami akmat kinong shulang yap ke tem sniu jing yap ganam shep tieng i ka basniu ganam shep tieng walang ya ka makana ka tem ke sniu ke jing yap ganam shep tieng Namar ngitip utrai udah unong pen emu bakrau. Udah unong pen emu bakrau. Usiang kami kemat kinong syun ke jongi. Ka khuri melasle ka khli jong ada kompaniang baka khuri jong aga syai. Kadi kata utrai usiang kami kemat kinong syun ukran ya ka jing yadai ya ka jing slok kami ka kran ya ka jing ya kran ya ka jing slok ya ka jing yadai.
Awau Jisu dia nong ap lang brot jongi. Wi thu ingi da gerteng bagi lang brot ro ki sngul thu ya u. Usle ka kli jongi di kompanyang. Upen sle ingi ban long siem ban long ki ling do jong u. Upen sle ingi marulong unong ap lang brot u ba. Baka khuri jong ka slay ka jing persle ka jong try. Kashlay. Kababel ka ongi kata shisha ka jing baha ka jing snay ka jing blay. Kin buot shilantar ka jing im jong a. Ngan yo ban shong ka yeng ka jing try junom. Bal bangi tip unong ap lang brot jongi uday unong ap lang brot baha. Ka jing baha ba ka jing snay jong u. Kin buot ba wanom artatin daliliru. Kin buot ba ya ka jing im ka jing pi. Matiknay na gaway ba fniyo shong bet ya ka yeng ka jing try. Jiunom, wanom artatin tip ngayo nangam yo. Maru Jisu habawan. Kamu ongi pi upen ruspa ayo bedok. Upen laj ye kita gebla syak set bendi. Upen pej ye bamatla. Upen laj na kata ka chitom. Bat upen benar ye ka senam ka badiang hun. Ka jong blai ye ka jing pen im ka jong ka jangi.